haba fladon ka jingmut bo ya ka thong kibun ki jing kibun ki jing penshoi kibun ki jing pendo bensim tong in yai sha tong in yai kentu iwei baladangis don hi ka jingmut ka thong ka bangi scam na do ka tulong ka kamla ban pen khi api Kublai baro ni pediang sngobha ye pi ki parlok bat ki nong pet ya kani ka program ka bangi ai keteng ka rempe balawan ra pi da ka didi Meghalaya bat hakani ka program ni jia khana ni jia kren halor ka jing em bat jing yat lenti ki riu kan thei ka jila ka jongi bat hakani ka kala ni don bat ni ye kong Fiona Maori ibadei inong sengkam la jong ibadon ya ka karkhana pen mi jan kata ka Maori Garments Manufacturer ke badan Harinja bat ideiru ibejus ngotenat ban su ban thanjan kumjuru idon hakakam contractual nurse ti bantip kampanya shapang ka jong I bat ka jingyat lenti ki babun ti ngin ali ngin pai she imenta ti kong Fiona fila ban batai kindiat shapang ka jong pi bat kumnu fi sedang ya kani kakam ka jong pi Lu syubon keteng juga di kong Fiona Maori bat ngade inong ini baseng ni kani ka karkhana ka Maori Garments Manufacturer ka badan Harinja ya ka Maori Garments Manufacturer la ngila sedang ha usnem hajar pau benai ba ha ufap ti syuab ngin sedang ya kani ka karkhana ngiklem pat dadon shisha kata ka jingmut ka baskem bakan yang kat kani ka karkhana hang ni ka ka jingmut jongi ka long bangi dang don tang ita idukan ibangi khot ka Maori Enterprise Harinja he te kisibun kinong wan thiet jan ki baong ba kong phidon em ita imuja school jo ita school magi bon ki school ki badon chakini ki than ki jongi te so ba hakta ka por ngi I ba ka ta ka sales mo ka jongi ka khalam yo na ka tu ki jan ki bangi de ngi yo pen ban na ki shirt school na ki pattern school na ki canvas school kum ki to ki jan te ha bangi nujor bangi si parahingi omba to balengi numya de rang ringkat ba kini ki jan ngi de ita imuja school ita shirt school mo ke baya ha bagini school hajan tingi la yale kumta hi si para bat hadir dengan pet habakut de ka banai ngi I ka jingyo ka khami bon na kata ka bangi de ki jan school te ha bangi I kumta tingi omba kidon ro kito ki bana shagoh ti ki basami ngi ki muja ki bawan ai ngi supply ngi ki muja yom balai kong phim sedang no dakala jong ha ba pi bakat de kat ne phila ban yo nong na ki breu la jong hash nong la jong kala bun ke jingmut perkhat hang ta bar kala ketik hiru bat ko ong ba balai ngila don jingmut shisha ka ba ong ba tong ngi sedang no henrei ka don pede ba kum no ngin sedang ngimtip nomor ba ompat judon ba sedang ya kani ka jat kam ngila ya persang ngila ya wat la lenti bat lingkong ling shap dengan bo sho ublei hu bapen iya kalat kalenti ti ki bon ru ki breu ki baying basam ki ba ai men sim mingi ki ai men sim ba kumah kan ka por ka bahiran ba ka kam ka jam kambiang kumah ka syong no ngang ru ngade staff nurse ngala treatment la ya kat lais nem ka service jonga ka bang ai civil house nem ayu fees dang ya kani ka garment jong fi how arjar pau okay bodang sau stem ta ha te kumanga ong banga ronga day staff nurse nga tray kumi contractual staff nurse sa civil hospital la persyang man yo ikata ka kam sarkar la ya tho exam la ya pulih ndai ka klem don kalat yo ka klem mentai nga mo ngan ai ngo hi ka tar yo ka dei ka ba klem mentai ka ndai ublei pat ula ai nga da ka ni ka bang yo ban shi yang si saming yo ban senga ka Maori Garments ke te ling ba ka jing duai bat ling ba ki jing ai men sim jong ki breu jong ki bayeng basem tingi la ban yo ya kan ka Maori Garments mentang ila penjai kumba sausna Kong Fiona
kumno pede fi balance ya ka work life ka jong phi na markum ka kmi fi don anmod ki khon nang taru ka kam contractual nurse ru kam de ka pasok na mar fi hablet ka night duty ka day duty ki don de ki duties ti kumno fi balance pede ya ka ni ka work life jong phi bat ya ka kam yeng kum juru ya ka ni ka kam manufacture ka jong phi kata kadesha haba sedang ke di kam bat kadi ka kam ka badon ka kata contractual staff na support civil kadon bun ka jing ka bangan ka balong ki jing penkyang yang amo bangan dal sedang ka kam la jong kumno ngan manage pat kumno ngan lek trepat nambar bahang tingi tre da kata ka morning ka night ka evening duty mo handai haba la ya handai ngan chu ai men sim ki wei ru kum jo ba la da haba pidon hi ka mon am phila hi ngala long kum ka kemi kum ka staff nurse bat kum ka try ha ni ka karkhana tinga dei banang ban benta ya kapor kan hoi kadon kapor banga ka yang bangan ngadek te ngadon ki por bangam jukendu ki khon baro ngam jukendu ki mene I lok ne ki hemen ki para hande kita kim kila habayat bat kapor bat kam dadon jing mut chu namar ba ki ka ba phile na menta ka jing bha jongki jongki lawai jongki bat kum ju ngai ya ki jaj benri ki khasi jungi bakin pen iba ngim dei man shu ap tang da ka kam sarkar ngidei ban yang halaka kejat haba ngila don ka jingnang jing start ngidon laki ki kejat ki khmot ki mat ba kham tam ka jabiang ka balong focus ka ba pure ishai ba nganda le da kan ni ka ba pher kan na baro ki kam ngan yo ya kan nong la jong te kum tang ala ban ai jingmut ne ai min sim ki beru ba phi da phi don artli lightly ka kam haba phi don ka jingmut ban trei phi yo ka thong bat phi la ban le hoi Kindiat phila ban batai ba don am ka jingkershan na ka liang jong ka sarkar kum ka scheme hakani ka manufacture garments ka jong phi hoi ding kong do te ngayo ka jingkershan na yeng na sem hi na ki men hi iba albert I kong lofinia I mei te I lok ru kum jo hi te ngila kat banginang ya ki snam ngimpat yo I ngimpat te beta ka baka sarkar ka don kum ka ni ka jet scheme ka ban nyerap hapor bangi sedang ka karkhana kan te hadin dal ayat ngatrai kum mga ong raktin hapor ba fi sedang fi kam tip ken baka don ka scheme ru ngim ju tip ngimpat tip ya kata baka sarkar ka ice scheme sedang hi bet na jong te hapor bingi let ban pen itho ela jong she ki yo ki hat ki dukan ki baki supply ki jan school ru ki klem shania hiru yang ki ong kumno kini bau khasi ula ban le na mahang ni de betang udah khar bala ban ai ki jan school ban supply mo te dal ayat kisngi pede ki don hi ki breo mas ono an kran nakte lawai ba word of mouth mo promotion by word of mouth ba ki ong te ling ba kita hi nga tharai ki breo ki wan hi na ki school ki ba pher om tang ki school nang ni na po ka East Khasi Hills kum mga shuang no mo na po West Gente Hills ki wan te nang ta na West Khasi Hills ki wan kum na nong ston na may rang ki school ki ba ngilaya te ba ngilaya le business bat ki te hadin kata ki nga tharai ka sarkar u kalayu I ne angam te bashalendet ka ka bajah de ki wan hi ban pen itho yangi ngan ai ngu ya ka state skills ka bakala yarap shibon yangi ka pen ila lenti yangi ba habang isdang ka kam la jong ka ki kendon ki bangi de man le shwa bat ki ki bangim don ban ki ki bangim de man le te kum ta ter ka anang ya ka sngi ka por kisnam ki la ya te sarkar ki ai ka scheme ho pen company ho ti kumta ka sarkar kala le ba bat hoi bat kini kisnam ki bala ya do ka prime ru kala yarap shibun hadin ka state skills bag kala yarap yangi ngia kendu so ki bre ki ba yarap ki ling ba ka prime Meghalaya ya ka ba menta fikam fokus bah fikam le bhai ki school uniforms ne iki jan ru file ne ya ki school uniform hi kadai bagi ong ka don hakapor mo ka seasonal mo na makam dei baro system lenter bagi dei ki machine bagi nya tang ki uniform school uniform ki jan ru kum hi ki por telang menta ki sweater ki skirt ki jan thlung ru ngia su ti kum ki tu bang khot kita ki hoodie su ngia le bon jat philaban bapis da fi New York ken da do bapis dang ya kani ka karkhana bat hadu menta ka ka jinga pher kham kieu nu ka growth ka long ken ho kala don ka jing ki ho kala don habagi lai trish tom hi kala don hi ka jing ki bat ka don ka jing yo nong ka wei banga so tanat ban ong ba
ki khasi kiba tray lang bat ngi kiba layar rap kiba aikti hi bat ngi ha ka de ka karkhana kila yo kila ngila ban ong kiba kila long ki skill labor na markum ha ka ni ka benta jong ka ni ka bangi tray ka ni bangin manufacture ki jan school hasilong ki khasi jong hi kimpat don kita ki skill labor hendai da ka jingya rap ba ngila ban yo ai kini kor ki machine ki bangin tray kila nang pentebet yal de man kas ngi bat ngi ru ngi ai la iki ba kumno haba ki bakla kin le kumno haba kas ni ka machine te kum ta ter kila ngila nang yo ai kita bangin kita ki skill labors te ka jing yo nong kala bun tingila la ru bangin ai training sia ki way kumya ka Shillong ko masuk ya kata ka ba ki ya kata ka vocational training ki ba ka college hi ka ai ti ki la phai ki hang ni tingla de ban le kan bangin kandak ki exams ru la de te but you tie up at ki college em kam dei ka tie up actually with ngi khlam ya tie up bat ki college long khlam ya ngim khlam ya te kam te business bat ki ka ka bangi yu ki shu yo smo bakal adon kum kata ka jat training center te ki wan hang di ki dep ki training ngi ai ngi le ngi bo kita ki exams ki ba ki la ong tingila ai ru ka certification jong ki ya ki but fi ai certificate ri ki te kum kini ki raw materials ki mar ki aka ba fi hap don kam ha ka ni ka garment manufacture fi yo nei bat na fi wan ra kini ya ka bementa ka state ka jong hi Meghalaya mo as a whole kam palla ban snai kita ki tiar ki bangi don kam ki raw materials ka ki bangi ong ya kini ki saiwul ki bamenta ki bangi don mentangi than hang ni ka karkhana ka jongi tingi wan ra na shopol Ludhiana te kum ya ki jan patlun ki jan shirt ki don ki bangi shu warna na po Rajasthan la ne na po Gujarat la ne na Mumbai ru ka bangi dang shubha order men hakani tiga ya kata nang ni na state jongi te kim em na ka state jongi te tang ngaskusi ban ong matang ibe iksai ibe I mo I button su ngimpat la ban manufacture ngidang hab ban pan na ka way ka state te like uniform school tiki haki kum ki aka de fi supply uniforms like kum haki ki institute da don gila don idon ibe iba ngila sedang bat ibe iba kada jong uniform jong security ide iba ipe ki brio ki ba I kam ma iba ki le ki securities ki don ki office ne ki school ne ki hospital ki don te kum ya kita ki jaj ru ngi ai business tinang ta ki don ki hospital ru kumentai kum ya ki negrims ru ngidang anda kinang yat ka kam jogi sha ikin stuff na ski ke ro te kindian fila ban batai kumnu fio jingi kai ban le kini ki machines fi dalet ja ka training shabar ne kumnu fi ya kini ki ya kini ki machine ki bangi hot ki flat netting machine kini ki machine ki kor ki ba thanye ki janye ki saibul ma te hapor bangi ba ngi sedang bangi don ngila wat jing tip ba ngi wat jing mut jing tip ba kumno ngin le ki machine ne ki ban wan ra ki machine hadien kata bangi yo kita ki jing mut te ki la ong ba phi pita ban ngin pha na ka company jong kini ki machine ki ong ngin pha I ubriu henrei la da ula lek no pat uta ubriu manu ban penyat ya ki ding ki kor te na yeng hingi la ya perkhat bang ilai puson bang ong manu ban lek te ngila rai ngina yeng hi mangan lek manga ka training te ngala lek training ki flat netting machine chapo Ludhiana ro badai tiki wan ra hinang thi kini ki machine ki wan ra ki machine the ka nungut e fi don ki nong trei ha kani ka kam ka jong fi ni karkhana ka jong fi ya ka ba bentang I don ma phrangut ki phrangut ki employees ki bangila man ong ki skill te ki don hiru ki khna ki ba pass kum na ITI te ki pass kinu ki jaka training center ki ba ki yo naka kini ki sor ka hapo ka sor jongi ki wan ya ki to ngi train te lada ka intern ki intern te lada ki smo ba ki wa man nang don ren kat bat ngi makin nakam te bet el jong te ngi ai kam ya ki hang ni hiru Tikum kayin ka semru ngi support di warna marba hakani ka perthai momenta ba ka kam ka jam ka hiran ba ngin si ap tang kam sarkaru ngin num yo ka kartaru ka anangnya ka benyo lanu mo te ngi lasdang di ini ngi zang suki wa suki te kat mentang I ba klayang kum ding aingu ya kayin ka sem ningkong ning sap yang aingu ubleu la beten linti ngi ya aingu ya kayin ka sem ya I kong fiona ba I la don ka tai jing sha mo
hakanu ka kam te kan don baik kata ka jing hiar ka jing kio kayo tengi teng dah la hiar kayo yang ngin ya nggak don te jimut bangin ya kang no ndre yang kum no bangin laba da karam te ni hap hi bangin ya chakmat te kat menta bang kala anang ya ila anang bun ki beri wala tips pang ka jungi te ngi sngo aingu ya kani ka jing ya linti ka jungi te nang ni seprang ru nya kermen ba kanang ya chakmat te tang ita hi bang akwa bangan ai mo nang puram nang ai puram pare para junga ba inang kius khmat ba kajat bendri ru ngila ban nang yai kersan ya ka ya ki khun kna ki samla jungi kani ka jela ba kinang yo ka kam ndai ba kin ap tang ka kam sarkar ba kila ban seng ka kam nala deru kumle shibut tenga kum kamben pot baki sedang le ban sedang gini ka karkhana nga kham don lang bat ki tang ba hadian bade ki ong ba ngam jutre seni hadian bade ong bade dawan oma phi seni ba ngi don kam ginya rap mo namar ba siang semte long ir be batrinas kuma pitep kakam ka khia te be in doni ba hi bat ski bat met te emla ban don ti ong ga ngai ong bale phi mon oma phi ba phi ni rap lem te kumta ke ngi kum ngi ka sem rong so ba ka de kata ka jingkit khle ba mo bangin ya island ka kti ka diang ka kti ka mon ya ka para ka pasdang ni ka kam ka ba he ska dei par kam dei ka kam ka basuk ro bangin nang stang ka jing long na kam ne ban stang ka kam ka ba he kam ne ka long ka ka ba khia ke dei tang ha ka jing lut ka jing sep ro ba ha ka kam ka lan ka perkhat ka perdain ro ni don kam ka jing rap te ngar kum ka men nga so bang ade nga dei kata ka jingkit kya janga bang nuan no bangan yara phai nga sem te kum ta ke ka weiru mi kong fiona long ka breu ka ba pet jungai mo tama teng bat deru ni don hi ki jing hawan ki jing bat de ong long i do men siam no te kum ta ke ngi ba kum ki men kum ki para te ngi haban ai min sem ki ong mar ba ki kum ba ong i ba albert ka don ka por ba ong ni la biang ka to ma ke jing ka khia palat nim ba ji kum ki jing ka jing jing ong la biang ka to te ngi ba de kum ki men ki para ong lada ngi la sang ka ne ka ba he ka ne ngi la i ba ngi la wo eta ka thong ro bangi de ban poi chata te na dengi na kum ta te se e ngi no eta ka thong ka wei ro ka bangi perkhat bangi sedang ini ke ro khoi ka nam ta ka la wei jungi khon ki ti jungi dangi ngim la dangi in e no ti ki khon ki ti jungi ro kem nang ka bangin ya chak prang bakin trei ke ka no kam wala tawan ke jungi e ro pe ke di ka nuksai ke yang ka sem bat i khon ki ti jungi ro ba ka don ka no jungi ngi de ban ya bet ni ya chak prang khang ba ke ka bangi la sedang ka kam ka jam ro kan dep kan long kan nyoi do so ke bangi la thmo kan tang ka ta hi ho Pisngo kumno pede menta ba kum ka kumi entrepreneur bat kumi nong sen kam la jong philala ru ban ai kam mi kiwe om ba ban wat kam na benta la de ban ai kam te kiwe ru te kumno pisngo ha kane halor kata ngasngongo ba haba yanujor ba ngaklem la banyo ke ikakam kabangawan na ka professional kabangalawan puli mo kabanga day kum as a staff nurse kum staff nurse hande habanga iba lingba ke jing treshitom lingba kata ke ong ba ni bo ya ka thong habangila asdang ya ke ngila job ya kata tementa ngila poi ha kata bangila ban aikam om shibud gon iki bre mo om shibun gon hande ya kitu ki bre ki badon ka jingmut shisha baki kwa ban trei ngasngongo bat nga ai min sim ru iki ba kin long hum kata ka jingmut ken bakin scam ya ke jingmut haba pidon ya ka jingmut ka ba phila asdang nado ibaret ai kan ya suki bat kum ta pen sakir pen he pen ki fiu i kumno pede ya kan ka karkhana jung pi hadien sanlani ship house snap ka vision mo ka bagnyo i hadien dai ka bon ba namar bang ngi kum ka yeng kum siparahi ngi kwa bangin nang pen he ya kan kum ka training center bakan don be ka way be ka building ne ka way be ka jaka baka de kata ka Maori Garments Training Center and kata ka training center kan de ya ki saibol ki bangi than ya ki patlut ki bangi so tinang ta ya ka embroidery ka bagi jule ha ki sweater ki logo kumta hadin kata ka don hiru ka ta ka jing pet syakmat mo ki banganyo i hadin ba
ki khasi jungi hi ki dei kita ki bangi khot ki skill labor ha ka de ka feel cái jing mốt là ni ka khubor ka ba fi kwa ban ai kham tam ye ki ba kwa ban seng kam la jong kum ba fi le ma phi ti cái ka ta ba fi kwa ban ai ka bang kwa ban ai ka khubor ya khna ye ki samla mo ki badang wat ki badan dang dan padang ka jing puli ne ki badan ka jing thumu ba kanu ka feel ka bakin lek trei ne la ki don ka jing mut bakin seng ya ka kamal jong kanu ka jat kam ru ngakwa ki ban long ba ha ba fla don ka jing mut bo ya ka thong ki bon ki jing ki bon ki ba ki don ki por naka kumbanga nga ya ling ba ngi ya ling ba kum ka yeng ka sam ba bang isang ka ne karkhana ki bon ki jing pen shoi ki bon ki jing pen do ban siam ba la biang no kam lei handai kam chu dei bandon kum kata tong in yai sha tong in yai kentu iwei bala dangis don hi ka jing mot ka thong ka bangi scam na do ka telong ka kam la ban pen khi phi kata nga dei kan nga kwa ban ong kublei shibur kong Fiona ka por ka jong phi ba fila pelat por na mar ba fi ong ba fidang lat na night duty men jan met ru ti kum ju ru ngas ngau tanat shibun bangi kendo biang bat phi kum ni men ta na kini ki jinga thu khana ki jong phi ba ka jinga lenti ki jong phi ti don iwe I poetry jong u melong bi thank you bam kwai hadwa ru blai ka ba ong job kum ba shi job I bantu chaduriau ba Klemrit ban pet ya jingkiu lum hamen siem bas ngau rang ba baya baro la pen kre atiar ban kiu shakliar ti kumtu filayo ngau ya ka khana ka jong ikong Fiona bat nga kermen ba kinong pet jong kani ka program filayo ka jingmen toy na kani ka khana ka jong I bat kumju ru khamtam ye ki ba don kata ka jingmot ban seng ka kamla jong kumba ikong Fiona ile tat hadu ka weipat ka por ngin sai shembyang da ki weipat ki program na ka rimpe belawan ra shipi da ka Didi Meghalaya kublei ka por jong phi baro